Play perlok di balok di tempat berkersian yang new channel naritam kat ars nong hang ni video i begini kijul jaying kilas dang banjo banrat banjo ban kitrai nong tung nong tap kan nukis ngau sarong habak yo i ya kijul bagilasan wala hakajing sakta jong kabol kamarang ha upria ha uslat hakajing sarong jong ki bat kumjuru isembai ki pirnyai ki jongki isa ban khiu kat bompat yo ya uslam itu kisim kilang dekul kisim selai kumta tertel ki jaj marat bafer hapadang ka jingyale ki in hakajing in ka jongki ki in da kabarin mensim bakajing sya kata haki bol jong kamariang jing sya yale haki bol jong kamariang mentakat nu utrai yo iya ki jingtung bakilasan bakilak helung kalong ka jingkemen yau hang ni yo i bakini ki phandu kilas dang banku sentir wala pedeng kita kislap pria kale er uknyang kisim kibapu kibaklong yaki ki hap ban mat haka jing im ka jing thau ki jong ki hanrai kanu kamen sim ki jonga ka kemen bangayo i yaki kemat ki jong ki kumni kum bakilong lei ubastan lei ubakhrau yaki ai ki baro ai kasap hangi ubenring bangin rep bangin bang na khandeu bat kum taru ka jing im jongi kan leitru sya khandeu kanu ngis ngau sarong ngis ngau khalau habang yo i beki jingtung kilas dang ban khilung bat ki dondu ki basakta haki bol kamariang ban bam ki khnyang kilayap kan yul hang ni fio i bat ki lambatam bat dondu ki khnyang ki badakhat ya kini ki ding phan di kumta fio i hang ni ki khandau ki mong ki sei haka jingjul jong uslap ka jaka ka bang im ngisong kadai ka jaka jul slap ki kholut yakilum jakiwa hakapol slap di kum hang ni fio i kanu ngas ngau malung ye la jong bangayo i yakini ki jingthung kilahe kilasan kilaplung kham tam yangi kum kinong rep apo kathan nong kanong ka bangi im hakarep karyang kalong ka bas ngau sarong ka bapin sarong yala ka mansim ha khamat ka jingtroi sitam ban yo i ba kilaphu kilaping ki jingthung ki jingtat kilasan kilaplung hala ka jong ka jingtroi sitam jong ki nong rep hakilum kiba sharing hakilum kiba imadan ki jingthung kiba ki yo ban san ban he ban pelung hapdeng kasbo mai mariang kaba aibu ki jingthung ba phe ban san ban he hapo kani katha yo yang ni ki don ki jaka ki baki thung nyal ya kini ki phan pensakar ki don ki jaka ki baki thungkha namal kat kum ka jinglong jong ka khandau di parlok hang ni fio i ba kini jaying lu ilas dang bansan namal iyo kat kum ka jinglong ka jaka kadon ka jaka ka babiang ki he kadon ka jaka ka bombiang ki ba kilum ki sharing lum hang ni ki jingthung ki baki thung ki brio hapo ka thai nong kandong kanu kalong ka jing imlung sisya ban pek ya ki jing im ki brio hanong kan